hato ke jingele rosling kedai ke fake ne ke real kene kedai ke jingkeli ke bami bah menta hagi comment section hadin bangala penmi yeki arteliki video syapang ke jingele rosling lane ke WWE te kumta hakane ke video kendiat ngine pet syapang kata bat aswa ban sedang no ya kene ke video ngakar pat yeki to ki paralok ki bompat daban subscribe lada pisngau tenan yeki video hakane ke channel singa babanyon ya utu subscribe button kenang bakane kan ai men sen yangi ban penmi yaki ko bor syapang ki jingele ka sport bat lane kino ki jai video ki bangin sapan mi lane ban upload hakine ki sngi ki badang wan hato ka jinga kun rosling ka dene em ka fake lane ka real iya kata ngam kwa ban batai shai lane ban batai detail hakane ko video hanrai ngane happy ba pen perkhat hato ka dene em ka fake lane ka real bat ngan ai happy ki kato ka ne teli ki nuksa lane ki jingmon ba pen perkhat ka ai kane ka WWE lane ka jinga kun rosling ka jinga kun rosling lane ka WWE kumbang ngitip ya ka full form jangka kadai ka wall wrestling entertainment ngatharai ngam dan kamban batai bnya ya ka ne ka content entertainment hanrai ngangai pis ngau hi ka ai ka jingmon jangka ne ka content hanrai tang khendet tok ka content entertainment kadai ka jing penbernya ngan e tang hangta ngangai pilas ngau hi syapang kata bat kum joro habapai shkane ka jinga kon wrestling ngangai pila ban sakhi hi lengbaki kmat jangpi nadu kinang Iakhun ki referee bat kinang penya jangka pilas ngau thoi ka ai kene ka WWE lane ka World Wrestling Entertainment batang kumta ngan e happy ba pen perkhat ka ai kene ka WWE lane ka jinga kon wrestling bat sepen pau ye ka jing perkhat jongpi haki comment section bat hakane ka video ngine pek kerpang ye ki kat to ka ne kinong ye kon wrestling ki bapau nam haka parthai ka ai ka Kyrteng ba pura jongki bat kum joro ya kari jongki kumta hakane ke video ngin sedang shwa na ujon sina ka Kyrteng bapura jong u kadai ujon Felix Anthony sina JR lakha ya u haka ar phula tarik jong buna April house tam ka khandas pa anyo pe hunyo harvest new body hakari United States of America nangta bot sa urman rain ka Kyrteng bapura jong u kadai uleti Joseph ano bat lakha ya u haka ar phusan tarik jong buna me house nam ka khandas pa prapusan ha Florida hakari United States of America nang ta bot so undertaker ka Kyrteng bapura jong u kadai umak William Kalawe bat lakha ya u haka arpo saw trik jong u braima chaus nam ka khandas pa anrepusan Houston Texas hakari United States of America bot sa ubrok Lesnar ubangi jutip kum uta udebes ka Kyrteng bapura jong u kadai ubrok Edward Lesnar lakha ya u haka khat ar tarik jong u bana July hakas nam kat khandas pa anyo pe hunyo Harvest Dakota hakari United States of America bat nang ta bot sa uda krek khali ka Kyrteng bapura jong u kadai uda lip sing rana lakha ya u haka ar pe hunyo tarik jo u bana akos hakas nam kat khandas pa anyo puar hadhi raina jong kari India nang ta bot sa uke ka Kyrteng bapura jong u kadai uklen Thomas Jacob lakha ya u haka ar pe hunro tarik jo u bana April hakas nam kat khandas pa anre pe hunyo hato region de Arden hakari Spain bat nang ta bot sa udru maktayar ka Kyrteng bapura jong u kadai Andrew Makli ka Lowe 4 bat lakha ya u haka Andrew tarik jong banai John haka senam kat khandas pa prapusan hakari United Kingdom kine kilong tang kikat to ka nengot kirang ya kon wrestling ki bapau nam haka partai hanrai dak don show bat ladadon kam ngan sapan mi pat haka we ke video bat kum joro kum ba philayo ihi haka ne ke video ki babon hi kidai tang nakari United States of America handai tangkat to ka nengot ki badai na ki we pat kiri bat kum joro sahaka we ke video lada ngadang penmi kalong hi kumta khuble shibon ni pi barok ki paralok ki bojus ngau tenan ban pa ki video hakan ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video khuble shibon